Bagi pai ketika seat kadi syabagabat ka HSPDP ka jinglong nomi khmat ba aden ba saya mai tenri le kan bala bat pen shayu pat ba hang ni ka dan ka aka ka ba pher ka baning kong kolong ba pai ba la jit ba aden ban long MDC lai ba aden long MDC tenri ka por kut ba aden la bret no ka shamadan timta ka por ka poi bu pai ba hap khar biang ni pun khuy ya ba terwabiang ti kamdan jumut ya MLA jung krem ba adan bersai mod presiden SPDP un pan biang no pai ba ya kini lanang bantai la din na bantai jong weipat kham tam aba ka HSPDP ka yang mentah lo ko nong ban pentri kam no ya ka artikel lai spa inyo puai jong ka constitution dia haba pipan dia ka artikel lai spa inyo puai Panaka speech jengkeren jong ba adan hapor bu move your resolution sebelum arah kasana assembly kalau ba kemun mendan this council show but kita ki state ki badan ka artikel lai spa inyo pui a but g nagalan misram kitu ki naga ba ki misu ki myo show ke this council te ka bomut ba piwan ra ya ka lai spa inyo pui ba phim kwa show ya ki this council tande ki jingbi ka ba kraw ka pau menta lengba ka seng just PDP bagi yang ribut ki kandidat ben lai biang seke the council kata haki ba start ki bala sutu te ki mla shu ban sutu ka kini ka jing dum ka badan haki ni ki leader maki ba pan dia kalai spa nya huai dapat announce ka the council election maki bet yang ribut kandidat te kata te kalau ka jing dum ka ba kraw kan sin bu pi pan dia kalai spa nya huai kamun pinnum yele asu ya ka election the council Pinli le isu ban le ang tai ba pim yu isu ye general kam jongki the council la ubri upan ya kalai spa inyo puwei bat udang peniyang ye kandidat te umlong fit kata te kalong haki ba start te ki ba tip ye ka lai spa inyo puwei kumo kalong ha nagalan dan the council hapo the council jong ka misoram ke da dissolve puli ka six schedule ni kum ka dissolution ye ka misoram the council jong miso di ubah dan ubah kala uang bakadon ki council la misoram ki don likely tambah kim dei shu jong miso ki di jong kiwi per ki jai rit pat ki bam dei ki miso dei kata ka di teng ka tin ban shu ongin ba pna tli ngam dei ba pna tli ngakren ni ki jing sisa apa kan ngakren ndu meneng ngakren fi di jing sisa kan ka tikit lai spa inyo puai kamla ban long ha ka ju ko por ko parti ki bayang ka lai spa inyo puai ba wakinu kwa yale MDC mar kumu kolong hi aka HSPDP aka poru ba hoping UI ke the council hadu kata mari simti u presiden batmai laban ong presiden baar kwa ban penduk ya ke the council te ka pau kolong ba kan banga ke yo kendu bat ki nong ki bri jo ka HSPDP ki ong ba kam dei ka rai jong ka parti banwan ra ya kala spa inyo puai ke dei ka rai jong u presiden simen tiga mentah kadang kam kerki ya ke HSPDP kum ke parti bahkan pensyai khamat jong pai ba la ka dei ke jingkwa jong u MLA simet beri presiden ke upor ne jong ke parti nemar ka kadang pelengok balat kata kamuan saya ke jing penak telin kata kawan saya ke jing sisa ngakren